Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ngim bishni hynrei dei ban pynbeit thymmai noh ïa ka reservation policy, ong u Bah Ardent Basaiawmoit. Ka party Voice of the People Party, VPP, ha ka jingïalam u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u nongïalam rangbah jong ka VPP, kum shi bynta ban ïai bteng ïa ka jingpynshai paidbah halor ka mat thungkam thungjam ne ka reservation policy, ha ka 10 tarik u bnai Jymmang 2023, u la wan pynshai paidbah hapoh Ïew Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, ha kaba da ki spah ngut ki paidbah ki la wan ban sngap ha kane ka jingïalang. Ha kane ka sngi u la ong ba ka jingdawa ka VPP ban pynbeit thymmai noh ïa ka reservation policy kam dei ba bishni ïano ïano lane ban pynduh ïa ka hok jongno jongno, hynrei ka dei ban long kaba shong hok bad shongnia hapdeng ki ar jaitbynriew kiba don ha ka jylla Meghalaya. Lada u paidbah ka Ri Khasi Jaiñtia ki ai ka jingkyrshan ïa ka jingïakhih jong ka VPP, kam dei ka jingmyntoi ïa ka party ne ïa u shimet ne na ka bynta ka kam election MLA ne MDC, hynrei ka dei na ka bynta ka lawei ki khun pateng ki ban dang wan jong ka jaitbynriew. Lada ma ngi mynta ngin ïeng skhem ban mih shakhmat, ngeit skhem ba ka sorkar kan hap ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy, ong u Bah Ardent, ha kaba u la pan ruh ïa ka jingmynjur na ki paidbah jong ka thaiñ Mawkyrwat da kaba phah rah kti kum ka dak ban kyrshan ïa ka jingïakhun ka VPP. Shuh shuh u la ong ruh ka roster system kam dei ka jingeh, hynrei ka daw ba ka long ka reservation policy. Don kiba pynsngewthuh bakla ïa ka roster. Lada ngi lah ban pynbeit ïa ka reservation policy, ngi lah ban pynbeit ruh ïa ka roster. Kumta ngi donkam ban pynbiang shuwa ïa ka reservation policy, ong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. U la ong ruh ba hapoh ka jylla Meghalaya ngi don artylli ki jaitbynriew, u Garo bad Khasi, ha kaba la phiah ar bynta ha ka kam thungkam, kata 40% ïa ki jaitbynriew Garo bad 40% ïa ki jaitbynriew Khasi bad 20% ïa kiwei pat. Lada phai ha ka jingbun briew ha ka jylla ka long 50% na ka 30%. Hato ka jingphiah thungkam mar 40% ngi sngew ïahap ïa kata? Namar katkum ka jingbun briew kham lah u jaitbynriew Khasi kaba kynthup lang u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, buh jingkylli u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. U la ong ruh ba kane ka dei ka wat kaba ar bad kaba khadduh hangne ha Mawkyrwat ban pynshai paidbah hashwa ban ïa mih paidbah hapoh ïing dorbar thaw aiñ, kata ha ka 12 tarik, ban leit ai da ka dorkhas sha u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma bad kumjuh ruh sha u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong halor kane ka bhah thungkam thungjam ha ka jylla. Ha kane ka sngi la ïohi ba ki paidbah jong ka thaiñ Mawkyrwat ki la ïa wan shakhmat ban wan sngap ïa ki jingkren u Bah Ardent halor ka kam thungkam thungjam bad ruh ban pynshai ïa ki nongrim jong ka party VPP. Nalor u Bah Ardent ha kane ka sngi la wan synran lang ruh u Bah Adelbert Nongrum bad u Bah Brightstar Marbaniang kiba dei ki MLA na ka party VPP.